play P the subhai P sin second amen faithful and true channel but second jing pule ya kan kot bala thought of Francis de Sales bukut bishop but Dr. Jang Kabalang but ngiladap pun pule ya kan kot ar bentah ni sedang ya ke bentah ke balai jong kane ka jinglang perang ya ke jing im baru blay Sibun kijing seneng nak kebenta kijing penmelin ya ki hok kisot. Kalanong ke paningkong. Ngidai banjit ya ki hok kisot ban im sengi. Tengin sedang berpulai ya kan ni. Kakiau jong ki ngam. Kam julet sya ki lingka klem da let lang bat ki weipat ki bahapok jong ka. Hakaju karukom kijing le isnei kam jurung hakadonod klem da shem ya ke jakasyong. Hangta na kapanta ialah de bat kumju uru yakitu ki hok kisot ki babut lang yakiba kapendon kam bat katrekam kumba u kapten ule bat kisipai jong u wat lakata kam ju ai kam no yaki marmar om markaju om barok sisngi bat haki jaka barok ubri ubahok ulong kum uding baratung harut ki phutwa usai so habadei ke ayam nakasam kepaningkong khot lai namar kakam isnei ka ai ya kamensim bat kapenmi haka ya ki kam bahok man la kawei pakawei la ka jong ka ayom karwai ka siau bat kaput katem ke ba ngau tenat dalade Henry kalong ka bom ya hap kalong kum ka jing ruai ngau bha habalit on tap on ka kitab usirak Kalong ke babakalai sibun nak bantai ki babun ban penmelin ya kano ka hok ka sot banyai ban le ki kam ki bayadei pat ka haman la ki kep kane kala ban long kum kato kane ki ustad hendai ki bakwa ban syam barabor lene ban syur ke lenter ke ba kham sniu syu kalong ba ki wa dong ba ki penrem ya kitu ki bam imsngi ya kine ki ju ki hok ki sot man la kapor kumbale lem maki u apostol u ong tu ya kemen lem bat ki ba kemen tu ya yam lem bat ki ba yam sti seki roman long khat ar khat san ka jing it ka yai sya satar ka jing it ka long ka pasbun kam pi hun kam le khalo kam le kraw sti benikong seki korin kal long ka ba khat lai khat sau tu nyeo Wat lakata don ki hok kisot ki bala jan baro ya ki bala imsngi. Kine ki dei ban penmi om tang ya ki kam jong ki hi. Henry ki dei ru ban pen pau ya ki jinglong jong ki haki kam na ki hok kisot baro. Ki kep ban imsngi ya ki jing slur. Ka jing kraw men sim. Ka jing subun ke bahadu kata-kata kilong ki banyar. Henry ka jing jai-jai ka jing adkar. Kajing lek hok, kajing sngorit. Kilong kato kane ki hok kisot, daki ba ngi suit rong yaman laki kam ki jam jongi. Kajing penmelin yakine kalong ke bakam don kam. Walaki don ki hok kisot ki balong kam janai. Kasini kalong ke ba ngi kam sngotenat ban ya kamlu. Henry kamlu ka kam long ke badon kam bun sin. Bat bun ki jing penon kam bakelum. Ngidai bandon barabor ya kathiar jong kine ki hok kisot kelum hakakti jongi. Namar bangidon kam ban pendon kam ya ki kha. Hakajing im sengi ya ka hok kisot. Ngidai banjit ya kata ka hok kasot ke bakham ya hap bat ki kam ram jongi. Om bat ki jing kwa jongi. Ka paula bokhuj kamla ban im sengi ya ki jing pensitam bakrau ya la kamet. Kenang ba endup sengok tenat dak basuk ya kijing pentengen mensim Henry kadon ya ka kamram ka kam kraw ban ko ngo ya ki bahalor jongka nakata kadau ujarom bakuj ukubur padai ban keno ya kijing sya jing it ki bala palat jongka ya ki bala penlong persya ya kijing ai jumut jong bishop jongka ya apostol hakawai pat kaliang ya ki bala pha ban yalap ya gospel ban sam yo kpu jong ka beneng ha baro kila bishar sani bha bahkan long ke babakala naga banta jong ki ban pen kim
ya ka jing pendap ya ka mission jungki da ka ba im singi ya ka hok ka sot na ka bantai ki baduk wala ka ne ka long ka bajanai man la ka khap jing im ka don kam ya ka jing im singi ya kano ka hok ka sot ki hok ki sot ki ya pher na kita ki ba im singi da ubishom ukun sim usipai ka kentei balashong kurim bat da kariu kentei yap lok wala barok ki dei bandon ya ki hok ki sot barok wadla kata om ya barok late ban im singi hakaju karukom henrei man la uwei pa uwei udei ban IT la de na kabanta kitu ki hok ki sot ya ki bala penon kam sibun na kabanta ka kerdan im jong u na pedeng ki hor ki sot ki bom ya de bat ki kamram jungi ni dei ban ji de kita ki ba bahatam bat om dei ya kita ki ba syupen I than ha ki wei barabor ki met beneng komet ki pau kham he ban ki khulur ba ki kham pendap jaka kum ba yo I damangi nyuma om la ban yu jor ya ki bat ki khulur ha ka jing he jong ki bat ha ka jing don kam ya ki pau kum ki ba khrau namar ki kham jan sengi bat ki kham long kho ru kho ram ha ka jing long jong ki habayanu jor bat ki khulur hakaju karukom don kato kane ki hok ki sot ki ba namar ki jan bat ngi ki kham pau shena bat sirkom kham long kum kamet la nyokor sibune bat balas ngutenat barabor da ki riu pai ba namar kata ki khamla ban ya ke ba kenja perthei ban ya ka ba kenja mansim ya ka sopti berni ka jing sya jing it ka ba yat klem juti ka jing penrenti bat pensitom met ban ya ka balong ki ba jai jai ki ba bha mansim ki ba budon buram bat ki wei pat ki jing pensitom jong ka donot ki ba long kham janai to jit ko filotia ya ki hok ki sot ba bha tam om ya kita ki ba ki wei ki nyokor ki ba kham sejrong ban ya kita ki ba kham pau perthei bat ki ba janai tam ban ya kita ki ba syupin I tang sabar kalong ke ba mentoi na ke pantai jongi iwei pa iwei banjit ya ke jing pin melin ba kerpang ya kano ka hok ka sot ba kerpang kane kamut bangin kentai no ya ki wei ki hok ki sot henrei ban penlong ya ke jing mut jing perkhat ke ba bet ke baranti bat ke ba trikam ka khana kentei ba bhabriu ke ba kham pernai ban ya ka singi bala phu mut phu mat bat riam kum ka khun sim bat bala pen phong pan singat da ka pan singat olip kala pau hau yo anis bukhuit ubishop ka Alexandria bat kala ong hau ngalong ka khun kong du jong usim tetapi ailat yang bangan long ka parlok jong pi ngan saya lam pi syabadon mau ulas ngautu ba ublei ukentu ya u bandon jing singau senei na kebenta ki baduk shen hadin ula IT lot hilade hadu kata-kata na kebenta kane ka hok kasot hadu balatip ya u keleng kum u anis bukuj unong sam isnei Eulogius jong ka Alexandria ula terang ban lek ka kam syakri bakerpang na kebenta ublei Henry syem don ke bor ke babiang ban piang ya kecing im bamarwei lane ban bu ilade ha kecing kongu ya ki wei pan te ulawan yalam sying ya ubreu ubasyam jenjar bala syak bam haunyang lengkut kenang bo undu blek ya kam isnei ban pensista melade na kebenta jungu kenang ban dubla ban lek ya kane hakerkom ke badai ulakular ban buram ban sumar ban syakri ya u lakum bau syakri un syakri ya lau jong kenrat berutrai hadin lawan ke jing pensoi na kapanta jongki baro arngun na kapanta Eulogius bat u basanya lengkut banyak klat no uwei na uwei pat kila lech syau Anthony bakuj bakrau ubal ong haki to sumar ko kun jonga ban om ya klat uwei na uwei pat na marba mapi baro arngun pelajan poi syaka bakut Lada jiab u angel syam ya pi ba pi ya don lang rengkan
Kadon ke jing ma pa ma phi bro arngut phila bandu no ya ka painong. Uluis buku usim jong kari France usaj let jengo ya ki hospital ban sekri ya ki nong pang na ki kti la jong la kumba ulayo jing siu na ka banta kane. U Francis buku ka asisi u ya ka jing tuk ban ya ki baro pad u jukhot ya ka kabriu. U Dominic buku u ju singau tenar ban ya lap pad ban simi ka kerteng jong u na ka banta ka seng jong u. U Gregory buku u jukmen ban sumar kerpang ya ki nong yat pilgrim da ka babut ya ka nuksa jong Abraham bakrau. Perkum mau ula priang buram ya usim jong ka buram hakur kom jong kinong yat pilgrim. Utobias ula im singi ya ka jing le isnei da ka batep ya ki balayam. Kitab Tobit lanong benikong khat niau. Ka Elizabeth bukuj wadla kalalong ka kun sim bakrau. Kala ya ka jing sya niau ben nalor ki baro. Ka Catherine bukuj ka Genua haba kala kalalong ka riu kentei. Kala IT yala de hakikam syakri jong ka hospital. Ukasian uyatu baka kentei samla ka bariu blei ka batrang ban im singi ya ka jing ya isya kala leit syau Athanasius bakuj. Da ka jing kerpat jong ka ulabu ulang bat ka ya ka riu kentei ka baduk ka bom la sya ka pasniu jinglong bat ka pendik. Kalau mai kha ya ka ni ka khna samla bat hakane kerukom kal ai sibun kilat ban im singi da sisya ya ka jing jai bat ka jing subun. Namar kata na pedeng ki syakri jong blei. Kato kane ki IT yala de ban syakri ya ki bapang. Kato kane ban yarap ya ki baduk. Kato kane ban ai jing kai niam Kristan ya ki khna. Kato kane ban wan lambiang ya ki balaja bat ki bala sakama. Kato kane ban pen itnat ya ke yeng mane. Ban pen pu pen pieng ya ka duan. Bat kato kane ban wandra ya ke jing suk bat ke jing ya singau tu jemut apa deng ki briu. Hakane korukom ki pertu buat ya ki nong su sentiu ki basu ya bun jat ki sentiu. Da ke babu ya ka rusom aksiar bat karupa haki pang din hakata ke jing itnat babun jat. Tekini ki briu baru blei ki ba pendap ya ke jing belin jong ke jing ru blei ki penon kam ya ka kum ka phang din na ka banta ka jing su sentiu mensem. Ka kalalong ka nong rim ban im singi ya ki wei pat ki hok ki sot. Da ka babu ya ke jing le jing kam jong ki pad ya ke jing kum ka wei bat bala renti ha ke jing ya dei jong ki bat ke jing penbelin bakrau baki pen pau haka mensim jongki haka jangkup jong ke jan ksiar ke itnat ban pen bat bala pen pu daki dur bhabriu haka jing tanjan ba koridor habangi yakun persya ya kano ke jing sniu kad bala ni dei ban kudup ya ke jing pen belin jong ka hok ka sot ka balong mar persya da ka ba pen yasno ya ki wei pat bat ka haka ne karukom ngin sa job persya ya no shun jongi bat ngin om sange bana kiu irat ha ki wei pat ki hok ki sot ladang asya yu da ke jing sarong lene ke jing bitar ngadei ban khamno bat ban pen pai yala de ha ki khap baro sya ke jing pen len ya ke jing sngoret bat ke jing jai bat ban penon kam ya ke jing pen melen kum ke jing duai ki sakramen ka jing syampang ke jing yaine bat ke jing adkar hakabaya dei bat kane kinyang khlau ki penep ya ki piniat tam jongki da ka bakersyut bat pen pernai ya ki da ki wei pat ki piniat jongki bat nakata katau ki saklalong ki babet bat ki banep namar kata ubreu baru blei ubayale ban pen janai yala de hakata ka hok ka sot ka ba usngus kem triang ban yada ya kapor ka badon hakapor badon kam udai ban pen klain ban pen janai ya ka da ka ba im singi ya ki wei pat ki hok ki sot da ka ba pen janai ya ka baro ki wei pat ki hok ki sot ki kalalong ki ba kham janai bat ki ba dap ki ba pura te kalajia bat ujob
ubah penmelin yalade kamtam ha ke jing ya sya persya ya sibun ba ke jing pensoi ki batangan ya ulah kelalong ubah khoi bat ubah janai ha ki wei pat ki hok ki sot barok ha ke jing sisa kumbala kedau da guri-guri bakhoi ka nasien zen bada ka ba im singi ya ka wei ka hok ka sot ubreu ula ban kiu ha ke jing janai pura ha ki wei pat ki hok ki sot ukudeu ya ka rahab ka bada ka ba im singi janai ya ka kamram ban le isnei ka lapoi sya ka buram ka bakrau Joshua long driu siski Hebrew long khatway life way Henry kamut baya kata ka kam la pendep da kata ka jing janai ka wasithem bat ka ba le isnei kum tu ngila poi sebukut jong ne kalonong ka banikong jong ka banta ka balai sapang kene ke jing im singi ya kini ki hok ki sot pareng yang ki virtues tengi government ko parapi pasngap ya kani ka jing pulen ka kot ka harap pi ban dep ban pule ki kot ki bakum kini da ka bale se pe sngap ya kani ka video you try kur ku pi we ban harap pi haban le bha ban le ruble ban ko ban im sisa kum ukris ber kum kristan